Ki khubor ka Batesi TV. Ka undi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Net Foodish. Ordar mapi nginwan ramangi hakir dob ying jongpi. Kublai pi baro kipat ba mga iba jon. Advisor jong ka kenhun grow together. Lani kumbaong unong ay buit nong ay sab ya ka kenhun grow together. Tini perlok jonga i susan nong kendri ini long i member jong kini ka kenhun grow together. Te ka jingkwa ka jongi kum ka team lani kum ka kenhun. Ni kwa banyak tu ya pi kipat ba ka grow together kandap shisnem halor jong kani ka jing penyan ya ka yo ya dia thiet. Kandap shisnem halor jong kani ka yo ka ba yo je penyan ya ka yo ya dia thiet. Te kumta syukwa banyak tu yang ya pi ba ni kwa ban le kemen le sobha da ka ba ni penyan ya ka ni ka yo ya dia thiet ka ba ni ai kerteng ka winter wonder seal. Ka winter wonder seal. Ka ban long berdapat haki arjaka. Ka ban long pat haki arjaka. Te kani kan kadai kata ka jinglek kemen lek sobha da ka bangi penyak ya kani ka winter wonder seal haki arjaka ka baningkong kalong kasau san bat nriu tarik u December ha All Saints Hall ka baar pendapat khat ar khat lai bat khat sau u December hi ka banlong ha khasi National Darbar Hall mokhar te kumta pat ba ngamdon iei bangan ong henry kalong tang kajing ai kublai bat kajing kerpat ya pi baro kumba phila kershan hakini ki sisnem kaban nilayo kata ka jingjob kadai lingba kajing kershan jong pi pat ba bat kajing isn ai jong ublai te ha kajuk ka poru ngan kerpat biang ba hakani ka bat jinglek kemen ka jongi sisnem makwa ba pinyawan ba pin kershan biang ya ka kenhun grow together henry om tang ya ka kenhun Andrei ka bakongsan ka jingwan ka jongpi kalong ka jingkersan ya kitu kiba seng ya ka kam jolojong kiba shim wan ban shim menta hakani ka yo ya dia thiet ka bagila ai kerteng ka winter wonder seal Kublai pi baro mangai kong Susan na kakenhun grow together ti haka kenhun grow together ngi dan laingot ti dan napdeng iwe I member I jongi ikong iba imshim la banwan hakani kapor na kidaw kibom lakyar baningkong nga aingo iublay balayalam lenti yangi nado bangis dang banseng ya kanika kenhuan ka jongi bat hado bangin dayo bandrakhi ya ka jingdap shisnam kenti ka jongi ha ubanai no pra te ngimla klem da ai kublay kerpang I piki ba ki blaju kershan ngi na kapor syakapor bat kumjuru ya ki bawan ban shimbanta ha kanika jing ya ha kanika yadi ka yathiet ka bangila panyat da ka kenhuan grow together ikwa ya pi kipai ba pinyawan manis nokti namar ngitip cycler ba klem ka jingerap jong pi kipai ba kanu ka kam ka bangi penyat kalong le no ai te sobha pat ba yawan banyer khie ya kane ka jingdap sisnem jong ka kenhun grow together ha sau san hinriu ngan pen kermau biang sau san hinriu u December ha All Saints Hall ka baar berdapat khat ar khat lai khat sau Udi sambahi hakasi National Darbar Hall mokhar. Kublai shibun ni pi baro. Te kumjuru hakani ka yo yedi thiet pinyo ikijan khlung khna kirangba kisamla khna contation rang ki long kami ki long kapa ki bam ki food stall kum ki Chinese ki Garo food stall ki local food stall ki ba wan shimbanta na do na bhoi te ngikwa ba pinyawan ban sakhi dalaki jong ki khman hakani ka yo yedi thiet kublai shibun